Khublei phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Te ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ba phin buh blink text ma please subscribe my channel lane please like my video. Te hangne ngan pyni ïa phi ban thoh ïa ka kyntien kaba blink kito ki dak kiba khih subscribe my channel. Te kumno phin leh ïa kata sa ñion ha kane ka layer. Te shuwa phin leh ïa kane nga klet ban ong ha phi hap ban trim pynitynnat shuwa ïa ka video ha kano kaba phi dei ban bret kano kaba phi dei ban buh ha kane ka video. Ynda la dep ba phin trim ba phin edit ïa ka video kum ba nga la pyni ha kiwei ki video. Te phin leh ïa kane ka blink text. Te hadien nangta kum ba nga ong ñion kane ka layer ñion kane ka text. Te hangne thoh please subscribe my channel. Please sub, ai du dak heh ne. SUB sub SC, please subscribe my channel. Ma lane phi kwah ban thoh tang ka kyntien subscribe te ñion okay. Te ynda phi la dep ñion okay te rah ïa kane shane, ynda phi la rah shane kumne. Te phi lah ban ñion hangne u AA lane la phi bakla ban thoh phi lah ban ñion hangne ka dur keyboard ban edit biang da kawei ka kyntien. Lane phi ñion hangne u A ban edit ïa kano kano ka font style kaba phi itynnat. Te hangne phi lah ban edit nane, phi lah ban edit nane, te ngan edit da kane. Mo te hadien phi la ïoh kumne sa pynheh ïa kane, na une u khnam peit phi lah ban pynheh, phi lah ban pynrit. Te shuwa ba ngan blink ïa kane ngan buh shuwa ïa ka background color ne, ngan buh to, ngan buh ïa ka background color hiar sha rum. Jied ïa kane ka background color nangne, turn on ïa kane, wat ym ai color, lada phi ñion hangne ka mut phi la ai color, wat ym ñion ai da kane, kan mih tang kane ka frame background color khnang ban itynnat. Te hadien nangta ngin klo ïa kane ka text, shisien ñion hangne, hiar sha rum, klo ïa kane, ñion ne u klo, ai color. Ai ba klo da u rong stem. Jied ne ba stem ba tik nane, ynda phi la tik pynheh ïa une. Te ynda phi la dep ban klo kumne. Hadien ngin ai color ïa kane ka dak. Te ynda phi la ñion biang sa shisien ha kane ka text peit hangne ba stem, ynda phi la ñion hangne. Te ka don kane ka color hangne, ynda phi la ñion hangne phin ïohi ba nangne ban jied ïa color kane pat ngin ai da kaba saw hadien nangta sa tik. Te phi la ïohi kane please subscribe my channel. Kaba sah ngi hap tang ban blink ïa kane ka text. Te shuwa ba ngan blink ngan ai ïa kane haduh ba kut jong kane ka video. Haduh ba kut jong kane ka video. Ta, ynda nga la dep, ynda nga la dep, phi la ïohi ba nga la dep, mynta ngan tik nangne jrong. Hadien nangta ngan ñion biang ne text sa shisien, ngan klik kane ka overall animation. Ynda nga la klik kane blink slow. Te, peit, ynda phi la ñion ka blink kumne please subscribe my channel. Ynda phi la tik, ynda phi la play ïa kane ka video. Peit. Te paralok nga tharai kam long kaba eh ïa phi ban blink ïa kane ka text, ka long kaba suk bha. Te nga ngeit kane ka video kan ïarap ïa kito ki paralok ki bym pat nang ban blink text ha u KineMaster. Khublei shibun, ngin ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun eh.